Hello kawan. Happy Independence Day. Minta sengi dang step kumne. Dang step. Yang kiban saja halan tinggal step. Ting yo do jaga. Khwai do ka. Khwai do ka. Kadai ka basnyo. Tenat shisha. Mut ban lai khwai biong ching sia ngam yo ngamut ra ban yo ban lai khwai minta sengi rei. Te ngayo ban wan khwai. Te sukmen yo ban khwai biong ni hamar keneng Dewsaw fishing pond. Te kermen bangini yo do shibun bat bangini yo ki do shibun. Te gidon lu gicing ais ngau pha man takas ni. Gidon ki prices kiba la sponsor daka dukan jong iba sotun nang dena maulai nang kwal. Te ngej bak kan biong ngej bangini yo. Kumjuru iaphi sia ginong peit. Ya ke video kiba cupet yang aman ya ke video mana ke por. Khublei nang ya kyrkhu ne dalam kat kicam Baroh. Te Khublei shibun singin siapa dalam Poi mo. Bak menjok dok shibun. Ini lah Poi minta dah step ni lah Poi. Ka khwai Dohkha ga dei ka bas geu tin na shisha nga dei uraon uba jus mat pha shakipung ne kiwanga julet khwai Dohkha dang step nga kieban shet ja linting ai step ting yo du jaga ka khwai Dohkha ga dei ka bas geu tin na shisha plastic ku tangu ye badu atta tang shuti pia kan jaka babun Dohkha indon janum don jgai ngala pecha ta yo ikharit ne khahe ani kamen siem lak men bha teng pat hap late pai tang kaparon sudah watla dalong kumta shikumta siem ka herbeit sha ka khwai Dohkha hakine kisngi kiba menta da ujing bam tumai nga julet khwai Dohkha fishing bait ki khathor ne khat khar kim jukin tai da une ujing bam tang shu kawang yakala ka shin turki Dohkha ki apenam une ujing bam corn fishing bait how khwai ki Dohkha ki akne bandai haki por ki bam in swa dong shi dong ha plastic tang we badu atta tang shu tip ya ka jaka khwai Dohkha corn fishing bait ki khathor ne khat khar kim jukin tai ashilong pin yo ya une ujing bam Dohkha haman ki jaga leng pin shufonia nga corn fishing bait ki khathor ne khat khar kim jukin tai da une ujing bam tang shu kawang ya kala ka shin turki Dohkha ki apen
tê lạ lạ tê bác sĩ tê bác sĩ tê lạ lạ cho xem nào lạ vậy ta nó để ta bỏ xuống cái chân lạ lạ phi lạ lạ bác sĩ chừng tengok tersebut matai tersebut ala tadi itu tai kalau start ha ra lên bông tiếp lại tí ulut thật ngọ ngọc
Khublei tông kata tan Khublei yang selo itu sih ada kulit itu hả đúng á vậy khả năng tê và bà sẽ đúng bán nó lại và tiếng sấm đi bằng kia cái buồn sụp đi buồn đi thế nó khoe anh nhìn lại buồn đây là bôi cầm cút trong cái chân khoai cái prices tình làm nhỏ ra trong cái chân kia thế là làm mình tập cái nào chân kia Pak Ram. Ini